Mynta sngi nga don hangne ha lynti Nongjri bad kaba pynïasoh sha Nongkha ter ter kaba hap hapoh ka jong ka Mawhati constituency. Te kaei kaba pynlong ïa ngi ban wan ha kane ka jaka mynta sngi ka long ba hadien katu ka khubor ba la ïohi ha ki rynsan social media bad ha ki lad pathai khubor ïa ka jingmih noh jong u MLA ka Mawhati ban pynïasoh ïa lade sha ka NPP. Kata ka dei ka khubor kaba ngi la ïoh ban lum bad dei halor kata ka khubor ngi wan ha kine ki thaiñ hangne ha Mawhati constituency bad ban ïohsngew kaei kaba ki paidbah ki don ban ong halor kane ka rai jong u MLA, hato ki sngewtynnat ne em ïa kane ka rai bad ki kyrshan ne em ïa u kum u MLA ïa ka jingshim jong u ïa kane ka sienjam na bynta ka jingbha jong ka constituency. Ïa ngin ïa sngap ïa u paidbah kaei kaba ki don ban ong. Tip se sngew long i don jingshaniah shuh kein ïa u paidbah namar la long ki nongshet kylla. Ba baroh shi katta ngi la kyrshan. Ba long ba ma paidbah ki kyrshan ïa u, u la kylla ïoh ba u la kylla long MLA dei na ka jingjied jong ki paidbah dei haduh katne ki leh. Ma la long ka jingshet kylla ïa u paidbah ka paw pynlong ka jingshet kylla. Ki ong u MLA u ong ba ban leit sha NPP ka dei na bynta ka jingbha hi jong ka constituency ba ka don ha ka liang synshar. Te ban ïoh ban wanrah ïa ki ka roi ka par ma. Phi shaniah ïa kata? Nga tang ngam shu lah ngeit tang. Kan dei tang ka jingkwah spah ta jong ki. Jingkwah pisa ban ong ïa ta ka jingïohnong jong paidbah tang ngam shu ngeit ra. Da sngap ïa tu ki jingïalap jong i tang ngim shu kop shuh kein ba in leit shata ka jingkynthoh ka jingbeiñ ïa tu party ma. Ngim shu lah ngeit ra kein long ba in leit join shata party. So ba i la ïeng skhem beit te ha ka nongrim jong ka Congress party. I mo namar la long ha katu shuwa katu election i la pynbna katu i la ïalap election i ong ba i la ïathuh hi da lade i ong ba na ka liang jong MLA ma la wan u jong kane ka Mawhati mynshuwa u la wan ban thong ïa i hynrei im shym pdiang re. Te hadien mynta pat de ngi ngeit beit ba ka dei ka jingthong pisa hi. Ata ha nga da ngam shu shaniah re. Shaniah noh ha Prah. Ngin ïa rai noh ha Prah, ngi la ïa kyrshan baroh katto te long ma ngim ïohi te kaei kaei ruh ka jingïohnong jong ngi te ma. Ngi la ïa kyrshan na kawei party ngi ong ba ka dei ka party kaba paw khmat ngi la ïa kyrshan. Hynrei ngim ïohi re kata ka jingkylla ka jingïohnong. So ngi te ngin kyrshan beit sha VPP. Ïa ka nongrim jong ka VPP kaba ka pynsngew. Te na ka liang jong nga samla dang sngew ba na ka liang jong ngi te mo ngi duh jingshaniah noh kein na ki paidbah. Namar ba na ka liang jong ngi kumba ngi ïohi ba kane ka election ba la dep ngi la kyrshan ïa kane ka Congress. Te lem ba ka jingleh noh kane ka rukom te ka mut ngi duh jingshaniah kein. Na ka liang jong nga te ngam da syn ban da synshar ïa ka MDA te ngam da i hun phi. Nga kwah ba khmih lynti ha u 2028 ba ka VPP kan wan ha ka bor. Kumba ngi i ba kine ki sngi ka don ruh ka comment ba ong ba ki nongmihkhmat jong ngi ki la leit sha ka NPP hynrei ngi ki paidbah ba ki dang rung sha ka VPP ngi i shisha kaba long sha kumta. Na ka liang ngi ïa kyrshan ha Congress ne nongka jong ngi lei te ka Congress ka jop mo. Ta te long da dei kane ka rukom te long la i duh jingkyrmen kein mo. Dei tang ba in trei bha kumba i ong ba lada i leit sha ka NPP ngin rah ïa ka kam pynroi. Te lada ki kam pynroi shisha ki wan te ïa kata te ngim tip mo. I leit shane ruh ki paidbah ngi ngim don jingtip mo. I ba da dei ba na ka liang jong ngi ki paidbah ngi ai jingkyrshan ïa i ba in leit da i khot da ka meeting ban kylli na ki paidbah hooid kata ka don nongrim hynrei mynta pat te long ngi ki paidbah jong ka constituency baroh ngi khlem don jingtip ba i leit te long ngi i duh jingkyrmen ki mo da leh kano kano la da ka jingtip lem te long ka kano kano ruh sngewtynnat. Hynrei lada i leh kano kano khlem da ïa tip lem mo haba ngi la ai jingkyrshan te kata hi. Dei ka constituency kaba ïar te mo. Te kiba bun hi ki paidbah ki rangbah shnong ki ei te ki shem jingeh hi ban wan shaduh sha block Umsning. Te lada ka Mawhati ka ïoh noh la ka jong ka block ka la long hi ka jingkyrkhu kein na bynta ki nongshong shnong kiba bun bah hapoh jong ka Mawhati constituency. Kata hi ngi ki paidbah ruh ngi kwah ïa kata ngi kyrmen ba une u MLA jong ngi un lah kein ban pyndep ïa kine ki jingangnud jong ki nongshong shnong ki nongkyrshan ki jong ngi. Baroh shi katta te mo haba ngi don hi bad une u MLA jong ngi Bah Charles mo te ngi don ha ka Congress Party. Te mynta pat haba une u MLA jong ngi u la mut ban leit rung shata na ka bynta ban ïoh ïa ki develop hapoh jong ka constituency te. Kumta hi kein ngi lei ngin ong hi kumno. Ngim lah hi ban ong ba ka dei ka party kaba sniew ne kaba bha. Ka shong hi ha ka jinglong jong ki MLA jong ngi kein. Mo, ka party lei lei kam dei kaba sniew. Hynrei lada ki MLA jong ngi kim sngewthuh, te katai kein ka pynlong sniew ïa ka party. Lada ki MLA ki jong ngi ki sngewthuh, ki don kata ka jingangnud ban leh ïa kaba bha tam ïa ka ri bad ka jaitbynriew, te kano kano ka party ruh nga sngew ba kam da don jingpher. Te ka shong hi ha ki MLA jong ngi kein, ki nongmihkhmat jong ngi mo, ba kin pyrkhat, ba kin na ka bynta ka jaitbynriew Khasi jong ngi mo ban kyntiew. Nga te ngam nang ong phi ïa kata ka jingbitar, ïa kata ka jingdom mo, hynrei ha kaba nyngkong te ngi shu sah hi ha ka jinglyngngoh mar shu ïohsngew ïa kata ka khubor, hynrei haba i MLA jong ngi pat i da khot i da lum mo ïa ki nongkyrshan, khamtam eh ïa ki leaders kiba shakhmat mo, ban pan jingmut lem na ki. Kumno ki sngew halor ka jingleit kyrshan, ka jingpynïasoh jong i sha ka NPP party. Hynrei da kawei ka sur te ki nongkyrshan bad ki leaders ki jong i ki ong ba ngi te kat shaba phi phi ïalam ngin bud. Kaei kaba phi don ka jingthmu na ka bynta ban tei ïa ka Mawhati constituency. Tang kata hi ka jing Ka mut ka jingshaniah ka dang skhem. Jingshaniah beit ha u nongïalam kein, uba ngi ngi la jied, ngi la pynjop te mo, ngi dang shaniah beit ha i hi. Ka jingkwah jong nga ban kyntu ïa u te ba la u don ha kano kano ka party ruh, ba un peit, ba un ym ïehnoh ïa ki briew ki jong u kein, kiba la pynjop ïa u mo. Ngi kyrmen skhem ba un nang lah nangne shakhmat ban leh ban pyndep ïa kine ki kam kiba shah khmat eh na ka bynta ka roi ka par, ka jingbit jingbiang jong ki paidbah jong ka Mawhati constituency. Naduh mynshuwa ruh long ki, kum kitu kiba ai, ba Ardent, kum kitu ki scheme, MLA scheme, kitu kiba ai sha paidbah ruh ym ju don na te sha constituency jong ngi te. Pat sngew ruh phi ba ïoh jingmyntoi na ha itu i. Mana i? Sa sngew nga te. Sngew kumno te, ngin sngew ma kana ruh pat shu sngew, ym lah leh ei. Te jingshaniah te ruh mat kano kano ka party ruh. Lah bang ka pra. Ha ka jingsngew jong nga te, nga te long baroh shi katta, long ba nga ruh nga kyrshan ïa ka Congress te mo, la thep ruh ha ka seng Congress hi. Te mynta ba mih kumne te don phi ka jingsngewdiaw. Sngewsih. Long bad ba long ka seng ruh nga te ngam mon hi ruh. NPP kein. Tang ïa NPP phim don jingmon. Ha nga marwei te nga la shim ba shad kylla hi. La shad kylla ïa ngi khamtam ba la kyrshan. Naduh mynsiem namar la long. Ngi ruh la kyrshan sha hi. Kata te dei tang ka ngan ong shu kumno. Jingkren politik jong i hi ong ba kata long tang ki daw, ba shu ong noh. Long ong ram kena ta ka roi ka par. Oh, mano hi ym kwah ïa ka roi ka par, tang ba long haba i dei ban burom pat ong ïa ka seng kaba la pynjop ïa i. Ïa la phet biang ïa ka Congress, ta ruh un sa mih biang, un sa phet biang. La shu jingeh. Ngam nang shu ban ong ba kyrshan ïa ino ino. Mynta long pat don pat ka rai. Mynta long ba la ïoh lem mynta u MLA ba shad kylla shu ong na. Along ba la shad kylla hi. Long da ïohi ïa kane ka jingkren jong ngi bad jingsngew jong ngi kum ki paidbah te long ba u long tam u bun pyrkhat arsien mo ïa kaei kaba u la shim rai na kane ba la dep. Tam ngi lei te ngi la kyrshan hi i naduh ka met bad mynsiem hi. La pynlut ïa ka sngi ka por ka miet ruh. Teng teng ki khun ha ïing la ïehnoh. Da bynta ban ïarap ïa i. Mynta pat te da la mih mynta pat tip ïa ngi te shi kyntien ruh mong eh. Mar shu ïohi te la kyndit shisha. Mar shu ong ba la don kitu ki lai ngut ki MLA Congress ban leit sha ka NPP. La mynsiem la shu jaw beit. La jaw slow sndon. Nang shu da ban kren na. Long la lum ba ong na la ba. Ngi la pynkhang sha. Kat da peit hang peit nga kein da ki briew don ba kiba don ba ong ba ni sngewsih don bad kiba kmen nang sa ban batai kata. Ha phi marwei pat? Ha nga marwei. Ha nga marwei te ka don kaba sngewsih, ka don kaba kmen, ka don lang te. Nga ruh ka thep NPP te mo. Long na kumta te tang ba na pyrkhat ba pat de la long kumba shit kylla ïa paidbah seh namar ka jingkren jong u la long kumba shu thok kan. Te mynta ba la rung NPP te tharai la sdang ban ïoh ki development bapher bapher namar ba ka don ha ka liang synshar. Ne phi sngew kumno? Em, ïa kata te, nang ruh phi ban batai na ïa kata te. Dang kloi ïa. Pat ïohi ki kam. Pat ïohi ki kam. Shisien la rung ha ka sorkar ka mut dei ban peit ïa kito, ïa ki shnong ki thaw kiba don hapdeng ki jingeh nangta ban peit ïa ka imlang sahlang ban khamtam mo kito kiba donkam ba shnong ha thaw ruh kein dei ban peit lem. Te haba ngi ki nongkyrshan jong ngi te ngi bitar phi. Te na ka liang jingtip jong nga hi te kata te ngam pat ïoh jingïarap ruh ki na i Bah Charles. Kum i Bah Charles i dei kum ngi la long kum para lane hynmen dei hangne ha shnong, marjan shnong. Te sa kawei ruh long i Bah Charles i dei i briew ba kit ka kam balang. I ba ïalam ïa ki khun samla jong ka balang mo. Te jingshisha im dei kein ban leh kumne, la long ba shukor kein, la long ba pyndom pynshrai kein ïa ki ruh paidbah. Ngam lah ar phi ban batai lypa ïa kaba shadien te. Ïa kaba mynta te long kumta kein phi. Ïa kaba shadien mano phi ba lah ban ïohi lypa. Long na ka liang, long shu buh ngi ba shong hangne te ngi sngewlyngngoh phi ba ngi ïohi ïa ka khubor kynsan kynsan long kumta kein ba i la rung sha ka NPP. Te sngewsih i namar la long kum u khun u kti jong ka shnong ka thaw ngi shaniah ïa i kum u hynmen ne para long kumta kein ko shnong ko thaw. I pat i leh mynne te long kumta te. Don jingshaniah shuh kein hadien habud. Ngin ong kumno kata la la ka jong ka jingïatrei ïa kata ïa ki ne tip shano. Sngewhap shano ka jingsngewhap, sngewhap shano kum kata te. Ka kyrshan jong ngi ka shnong ka thaw ha shu buh ne ka constituency la kyrshan tylli tylli ngi Bah Charles hynrei kata ka jingïaid jong i pat kam la pynpaw beit ba im don jingsngewlem kein ïa ka shnong ka thaw lane ka constituency ka jong. Don shaniah shuh phi. Em, don jingmut shuh i Bah Charles te. Em ai bud shuh. Ba shuh. Mynta te ngi la mih prah te hap ïa. Ai bun prah ïa. Na ka jingleh jong u MLA mut ba paidbah jingshaniah, jingkyrmen. Bad kawei ruh ka jingkular. Khlem lah pyndep. Kam ïoh nga shu sngew bad nga shu bna tang ha ka jingïalap jong ki briew. Em, nga shi met marwei te nga don phi ka jingktah namar mynshuwa katto ngi ïa pyrshah ïa ki NPP ngi la ïaleh na ka seng Congress te haduh ba un da jop ngi. Te haba u rung pat mynta pat ngi don da hapdeng jong ka jingsngewlyngngoh bad ka jingkyndit kaba ngi ngim lah kum ki nongkyrshan ngim lah ban mutdur ïa kane. Ka shu long kyndit ba don ki wan kiba wanrah khubor ba ki ong ba u Charles u la rung sha ka NPP, nga pat nga ong kumno u leh ïa mynta nam haba u leh kumne te long ka pynbakla kein mo ïa ki nongkyrshan baroh jong ka seng Congress. Ngi donkam hi ïa ka roi ka par tang ba da pyrkhat ngi hap ïeng hi pat ha ka nongrim ïa ka namta ka seng Congress, ka seng Congress ka long ka seng kaba naduh myndai mynshuwa kaba la buh. Te kwah hi mo ban pynneh pynsah ïa ka, te haba u briew u kwah hi ban shukor ban kylla ban shu kylla te ngi mynta shu nang ban kren kata. Te ka jingsngew te sa ka jingsngew hi nang ong kumno kata ka jingsngew kata along shet kylla hi kein. Te shet kylla hi paidbah shet kylla te kumtu ka rukom ha ki media kumtu la ïohi ba ka rukom canvass nangtu mynta kumtu pat dak muai pat. Phi dei na constituency? Mawhati. Mawhati. Ngi la long shet kylla hi. Te ki paidbah don kiba la long doh long snam ha ka seng Congress. Te ki don ki bym sngewtynnat ban mih nangtu ruh. Tip ïoh ki don kiba la don kano kano ka jingmut lang bad ki te ïoh ki don kiba. Tip ki lah ban urlong ki lah ban ym urlong ruh kata ngim tip tang ba ka long noh kumta kein haba mih pat ka jingïasngewthuh jingmut lang bad kiba bun ki paidbah. Kam don te. Ha ka por ba wan canvass la pynbna kumtu, la ïalap election kumtu, la ïa pyni ïa ka nongrim kumtu, hynrei khlem da tip pat, khlem da poi pyrkhat pat shu kylla kumne te. Kiba bun hi ki don ha ka jinglyngngoh hi. Lada ka don na kano kano ka jingïa, lada dei hi ka jong paidbah te la ïa tip hi u paidbah. Hynrei ha bym don ka jingtip te la dei ka personal hi. Mynshuwa la ong la khroh ïa nga la thong ïa nga, ym leit, mynta pat la leit te, ma la ïoh em.